Thang chim na kajing voice dang na kanabar lai spa lai pusau. Lai spa lai pusau. Hang ngi ya lu ngi yak len ha utrai ban ai la kangu la kadem ha duan you play try kendra unong bu unong tha ubait basuma yang you play try kendra unong bu unong tha ubait basuma yang Shipara ha utrai Jesus Christ Ching e jong utrai ayang i kante song utrai un sapriang hun jing le ki jong i la dang i ya it ban ngi ma utrai un sapriang hun jing le ki jong i la dang i ya it ban ngi ma Haduan Peter wala shingya hamda piken mau papishu yakilo ila jingterwa batulet banyasu kumtaken ong utrai Jisu ila jingterwa batulet banyasu kumtaken ong utrai Jisu Hakenega sngi utrai ba arjong ka ayam lentong inang vanra ke jing dumu jongi baro ba utrai ukot uweringi banang jan badu da ka ba kerla ka ba mut da ka ba shajingit da ka ba kindiana ka ba bamdo da ka ba duai shirhem da ka ba perlut kambun ka por nginang bu baro kini ke jing dumu ha ka jingim jongi Shau Jisu ba unang pin kre yangi unang perlong yangi ki bas notu ya ka jing kot jong ganek ayam Nginang duairu hakaju kapor naga binda bara ka jingdumu shime jongi baka bor Jisu kanang pau hangi lempaga nagi Eucharist bakui ngi duairu naga binda ime jong sister Maria Badon haka hospital ba inang yo jingoi jingkia lempaga jing suma jongi doctor ngi duairu naga binda Albas Olympia barake ka sngika ngi duai naga binda bara ka jingdumu ba per kamda me ki bapangi ba shitam Badon haki hospital kibala kiba ud banam nagabinda baro ka jingang nud nagabinda ka jingit ka jingar ku ka jangu kris daga jingri balai tongin kot kar padi Jisu ba unam pen slay yangi unam pen kantang yangi unam perlong yangi kibalai lui ha kerteng upa baru kon baru men sim bakuit Amen ka jinga e jangu trai jangi Jisu Kris bar ka jingi jangu balai lem bar ka jinga silok jangu men sim bakuit Kindon rengka bat pi barro Ringkat bat piru ko himen ko perato ngin sangesh por ban panmap nagabinda baharo kilat jongi nginangkar padio Jisu ban pen pau da ka burom hangi vai pai vai kumpaula pen pau ya ka dur jongu haulum tabor hakamat laingut ki apostol jongu bangiru nginang yomad ya Jisu banginang ngeit hau Jisu bau Jisu langu blay bashisha ukunu blay bashisha ubawan ban penim yangi tonginang IT man lagi jai jing tolon ka bangidon man lagi jai jing duna ka bangidon man lagi jai ti pop ka bangile ke jing tam sneng jongi ke jing jai tu jongi ya ke jing kran sniu jongi ya ke jimlin basiniu ka bangimlin ya ke jing di duma jing di drug jing di
kiat bad ki jing listing ya ka jing card ka jang oblai bon sin ha ka jing im jangi kam bon na padang jangi ngilong ba jaitu ngilong ba tamsneng ye ki ba yid ba toin jangi ngilong ba currency ngilong ba persham bon ki kam sni jangane ka parte ni perload ya ka por jangi da ka ba wad ya ka rompong janga parte nginang sange shipor ban kuslai halar bar ki pop ka bangilale ha ka med jangi ha ka men CM jangi ha ka jingmo jimbar khan jangi ha ka tin ka terli jangi ha ka jingle jingkam jangi ai bau jisu nang isne yangi baro una map yangi baro bar lempa ka ngi ukrish bakuid ngini mar shisha ya ka jimpao jangu jisu bangin yo bangin yo mar yo jisu ha ka durup bangin yo mar yo jisu ha ka jinga e baro ka bangyo pidiang lempa ka jing snap ya ka tin utrai karpad yo jisu ban pen khre yangi ban pen kud yangi na ki pop jangi baro Jesu bayit map yangi sai kud yangi na bahar ki pop ki bangilale kam da me hakne ka yom land kad bangidang trang naga binda ka jingkhuid naga binda ka jingala ka bamud pin kre yangi Jesu bangin dup la ban chakri shir hem yame kongu shir hem yame ye shir hem yame mane shir hem yame nga palam how blay badon bor baro bad happy ko himen ko para bangalale pop shibun e da ki jim parkha da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle palat janga da ka jingle palat janga da ka jingle palat bakrao e janga namar katta na karpad ya kamaria bakui kabayaiza ka tisoti ya ki angel ba kiri kui badia pi ko himen ko para banduai na ka binda janga how try you play jangi ublay button board baro ni sene yangi Padandala mapigi pop jangi, bunyalam yangi shaga jingi mbam jikut. Amen. Traiken rat ko blay. Isne yangi. Traiken rat ko blay. Isne yangi. Kristo ma ko To nginia Dubai ngibu ekijing tumu jangi baro kabangi lumlang ha kane ka pormas bakuit jing tumu jangi ingasem jing tumu jangi bapangi bashita jing tumu jangi barake kesngika jing tumu jangi batia ha ki hospital jing tumu jangi longi lang sem jangi bangin dup yo jinga even kala ka bamut Iduwai na kabinda baro ki jingang nuot kabangi don hapojun. Koblei me ubala hukum yangi ban shashkor ya ukun bayid e jame to snobha ban sa yaki donur jangi dagak tin jame ba endala pen kuid yaki kmat baken jamen siem jangi ngilaban kemen habayo I yakaburam jame Tau try jangi Jesu Kristu kun jame. Uba imbat sen sha rengkat bad me. Haka jingelang kawe jung mensi imbakuin. Ublay junam la junam. Jempule nabi kitab Genesis hakto kisi
utrai ulang hau Abraham. Tulai no nala kari, nala ikor kijat, padna kiyeng ukpa jopi. Sya kari pangan sa peni hapi, ngan sa penlong hapi kawe kijat benru. Kabakrau, ngan kerku hapi, pad ngan bekrau yaka kerteng hapi. Hado bapi hi pin long kejing kerku. Ngan kerku yakito kiba kerku hapi, But ya uta but tim ya pi ngaro ngan tim ya u. But da pi kijai penru kapertai kinsa kerku ya lede. Kum tau Abraham ulalai kumba utrai ulayatu ya u. Kakten jong utrai. Nakasam na kulay ka nambar News pakat sao. News pakat sao. Ai ngu yu trai bas bun baba. Ai ngu da ka donu. Jing is nei jong u klempu. Yaro yu trai. Piki bahok lek men u trai. Ai ngu hadui tara. Jing yaro tukan sawa. Yaro yu trai. Turwai yu trai ka jing yaro. Ruai jam jing ruai temai. Tem lakad lakad yai. Yaro yu trai. Mu yu trai bas bun baba. Ai ngu da ka donun. Jing is nei jong u klempur. Yaro yu trai. Tabin u trai abayai ne. Katin malasanya. Kam u trai baba sudah. Yaro yu trai. Uit utrai dang yakaho. Hende utap utlei. Dalakale isnei. Yaro yu trai. Hu yu trai bas bun baba. Ahingu da kanonu. Jing is nei jong u klempur. Yaro yu trai. Kajing pune na kashitib ar Paulus buku cha Timotheus. Go be it to shim yala ka bha ha kajing shashtom na ka benta ka gospel ha ka bor jong blei ubala pelat yangi bat ubala khot yangi da kajing khot ka buku om namar ba dawa ki kam jingi henrai kat kum ka dawa kajing tumu jong uhi bat kajing ai ba ula ai hangi how Chris Jesu na du bom chukun bat balapan pau menta da kajing wan jong nong pen im jingi Chris Jesu ubala pendo ya kajing yap bat ubala pen pau ya kajing im bat kajing bom yap da ka gospel kaktien jong utrai Suhayang. Yaro yu trai. U Christ
kaburam bagajing yaro eme ko Chris naul o bapanai leo sngau ya kasu jong kopa uni ulong kun be jonga tusnga be u kaburam bagajing yaro eme ko Chris Utrai undon rengkad bat pim. Rengkad bat piru. Kejimpuli naga gospel bakuit kat kumu Matthews. Kaburam hame kutrai. Ha kata kapor. O Jesus la ver ya o Petrus, o Jacob, badu para jongu ya Anis. Badu la yalam kerpang ya ki halor ulum bajrong. Barla penkala dur ya o hakamat jongi. Kakamat jongu kala teng shine kum gasngi. But ki jain jongu kila li palang kum gajing shine. But hakame la pau haki o Moses, badu Elijah, but kia keren badu. Tayo Petrus ula ong ha u Jisu, kotrangai kabha bangin sa hangni. Lada mekwa ngan tau hangne lai tilli ki ying tre. Kawe yau Moses, but kawe yau Elijah. Kadba udang keren hakami ulo bapernai ulatap yaki, but kawe kasur na ulo kala ong uni ulong ukun ubai jonga ya uba ngas ngaba tos ngap yabu habagi senran kila yusngo yakane kila dampelup hakendo but kila ting hair henry Jesus ulawan badula katayiki uong to yang joy but worship ting but haba kila kamit yalaki kumat kim shimla yo yano lai tang ujisu kadba kidang wan kiana ulum ujisu la bidang tenge yaki wat itu hanu ya kane ke jingyo I pau but enda la mipat tat enda la pin mipat ya ukunu buriu na ka jingiap ka gospel jong utrai Yaro eme ko Chris ko himen ko para bayir hautrai Jesus Christ khadbang idang don hakane ka ayom len ke jimpule baro ka kot ka weringi bandu pin kray alade nagabinda ka jingkur ku ka jongu bele ha ka jingem jangi ban pin kray alade nagabinda ka jinga ka bakarhai ka ba ujisu la bu lamang nagabinda jangi ban yusngo ba lemba ka jingkongu jangi ya ubele ngila ban yo jingkur ku ban yusngo naga jimpule naga kitab Genesis baka karan shai ka dar haba u Abraham ulastang ban kongu ia ke jingkot ke jongo bele ustang ban kerlalong uburu bakerku ye kewei badu trai ula ai kata ka kerdan ka bakerpang ya uda ka ong ya ke bela kerku ye pi en sa kerku yaki ya ke batim ya pi en sa tim yaki haba ngi kerlalong ki buru bala dap ta ka jingkurku ke jongo bele katcha bang ilait nin kerlalong ki bakerku ya ki wai kane kalong ke jingkot jangu Jisu yang I wai pai wai tolong ki bala kerku ya ki wai bangim de ban long kilalong ki kun ki batim ya ki wai nengim de ban long ke dau bawanra jingtim halor ki inga sem jangi badu Abraham ulayo kane ke jinglong bad ke
jingkot jong oble balong ke jingkurku ia kiwai badu bele ula peit ula kemedia man ke kelip mat ba ulong ke jingkurku ia kiwai man ke kelip mat ngiru ngide ban sauto ublei udang peit yangi ublei ukot yangi ublei ula jid yangi ublei ula pinker pang yangi bangindup la balong ki jingker ko yakibai man ki kinna man ki longgami man ki longgupa man ki kon samla ngide ban kit halu jongi yakane ke jingkot jong ublei balong ke jingker ko yakibai but ngius ngo shushu kumno utrayu kren hangi lemba ke tin jongu but ngius ngo na ke jimpule ba ar ka ketinu belai ka keren hangi ka gospel kalong ka bor ba pelai lu diangi na ka jingiap ka gospel habang istang ban penim ya ka gospel habang istang ban idia ka gospel habang istang ban idia ka ketinu belai ngidang yo ya ka bor ban job halor ka jingiap Kito ki ba yim ya ka gospel, kito ki ba yid ya ka gospel, kito ki ba puli ya ka tino bale, kito ki ba puson ya ka tino bale, kinang iyo man ka kelip mat ya ka jinglong, ban job halor ka jingiyap, ngidang ya isya ka ta ka jimba miyap, ngidang yo ya ka kerdan jang ka jimba miyap, habang istang ban im ya ka gospel ka pelai lu diangi, ka gospel ka pelai lu diangi na ka jingting. Lesi don't napadeng jombi but ting. Don't give a kusulai. Don't give us no sweet. Don't give us no pang. Don't give a do jinkerman. But habang is tang ban idia ka gospel. Habang is tang ban penimia ka gospel haka jingim jongi. Habang is tang ban puson ya ka tino balay. Ngin sa light lu naga jingting. Ngin sa light lu naga jingiap. Ngin sa light lu naga jingkuslay. Ngin sa light lu naga jingsosi. Ngin sa light lu naga jingpang ka jingshitom. Namar ka gospel kan stang ban rung aka jingmo jimbar ka jongi. Haka mensiam jongi. Haka jinglong jongi. But ka gospel kan kendiuburom yangi. Haba u Abraham. Ula yaw pediyang yakaktino balay. Ula stang ban long ubalay lu Haba ulas tang ban kongu ya kaktino bale ulas tang ban long uba kerku ya kibai bad haba ulas tang ban kongu bad im ya kaktino bale ka jingim jongu kala kerla ulas tang ban kerla long uppa uba kerku ya kibai u kerla long uppa jonge jait bentriyo kane kalong ka jingkot iyanga ba dia piru man gasni habangi puson ya kaktino bale habangi im ya kaktino bale habangi penim ya ka gospel ha ka jingim jongi kan stang ban kala lesi don napdeng jombe ba shong hapadeng ba bon jait ki jing talot ka jing dona lesi don napdeng jombe ba im ha ka pop man ka kerlip man don napdeng jombe ba im ha ka jimblin ba siniyo don gi ba im hapadeng ki jing tok bat ki jing sniu ka bahar kom lesi napadeng kinnaru don giba im ha ka pop bashir ke ha ka ne ka juk henry haba pistang ban paino shaka gospel jongo kris ka gospel jujisu kan perlai lu yangi kan perlong yepi sashasin bala kerku naga benda ke bai bau jisun perlong yepi kedak ka shong janga shin janga jinggerku ya ke bai kane kalonga jingdawa janga gospel nangi kane kalonga jingdawa na ka tino bale minda kasgi yangi kabangi peit shaka gospel minda kasgi kabala pulish yangi na ka gospel janga Matthews ka kranshai ka dar hal or ka jinglong ublay halor kerukam ujisu upinpau yalade shakilaing ut ki apostol Petrus ya Anis bado Jacob haulum kinjang haulum tabor badngalayo yakalad ban late rung hauni ulum la arsin haga jingim jonga bad katasin bangalay drum haulum kadon ka ere ka e kaba kerpang kaba ngilaban yo mad hautawulum ngim kwashu ban mino na utawulum namar kat utawulum ulong habau jisu ula penpau yalade lum tabor uni ulum tabor don hakatain Galilee ladangi late na Jerusalem sha Galilee ngilaban yo ya uni ulum kinjang bad hauta ulum ujisu upenyetu yalade haki apostol bad habangi rong shauta ulum ngilaban yo ya kadur jonga jimpa ujisu don kawe ki imane ba itinad kaba longa ka imane jonga transfiguration
ka imane janga jingkala dur Jesu snautanad ban shong duai ha ka ta ki imane ngis no im ha ka mensiam jongi namar ngidang ken mau kumno u Jesu ula pennitu yalade shahakamat laingut ki apostol u Jesu ula pennitu yalade habaka sur ka wasavana baneng kakaba ublay upa ula penpau bad pertana baneng uno uni ulong ukun by ide jonga kadu katnos ngautanat banyos ngo yakane ka ketin na baneng haloru Jesu shapang u Jesu hagane ka yom lend ngi baro ngi wad yakane ka jingshisha man laki jingtu wai ka bangi pelong man ki por ngi rai ban sha jingit man ki por ngi ong namaru Jesu ngannum bam dom indakas ngi habanga ong man namaru Jesu namar ka jingidu Jesu kasleya ka donu janga bangan leya ye kerpang yawu piru pensayo mad ya ka jimpau jongo Jesu ha ka jingem jompi ko himmen ko para tangi basiuda ka dor naga bendau Jesu kinsayo mad yaw Jesu omde ki brio ki bashonkai mangasni ki ba pelud ya ka por ha ka rombong janga perte ne ki jimbe ya ka rombong janga perte kinyo madu Jesu henre ki brio ki ba kloy ban shashitom naga bendau Jesu ki brio ki ba kloy ban siuda ka dor naga bendau Jesu kinsayo mad ya ka burom jango Jesu omde baro ki kristan ki niyo madu Jesu henre tanki tu ki ba u Jesu la jid kerpang tanki tu ki bela jid kerpang kilaban yidi u Jesu na pedeng ki kinna baro lese don ki kinna ki bam yidi u Jesu na marbale pim shimla pellut ya ka por naga benda jongu pim shimla siuda ka do naga benda u Jesu dina ka ta ka daw hangne u Jesu la jid laingut ki apostol ya ke bau Jesu la bujing mut kerpang ya ki bale u Jesu ila ino ya kita ki prangut ki apostol bale u Jesu ila ino prangut ki apostol lada umut ban penbau ya ka burom jengu hawulum tabor haka jing shisha ude ben yalam baro prangut henre ula yalam tang laingut kabamut wad haka jingmut jengu Jesu ru don ka jingit kerpang naga benta katto katnangud kiba koloi ban shashkor yabu kiba koloi ban need kam shirhem yabu kiba koloi ban pelud ya ka porengad badu leze kiba ai now ban kiar now Jesu leze Jesu ru unsa kiar na ki kane ke jingji aru kala pullong yangi ban puzon baleu Jesu la yalam tang laingut baleu Jesu la yino yaki prangut ki apostol habadon kadarngut baleu la jit tang laingut ulapen pau ya kaburom jongu haulum tabor daka jing shisha ude ben yalam baro kadarngut henre ula yalam tang laingut tendeng piru pide ben sautu lemba kane ke jimbo son baro mangingilong kristan catholic henre baro ki kon baro ki kristan kinum yomad yaw Jesu lada manga ban mapi ngimpelud ya kapor ngi siuda ka dor ngi shashitom ngi kongo ya ka jimbatai jongu Jesu bunsin ngi perkat chisin bangilong kristan bapura lese bun ki jinga e ngimjuyo bun ki brio ki yap kalam dapdiang pura ya ka jinga e jongu Kris kabawlabu namar ka jingjai tu jongki namar ka jimbon kam jongi namar ka jings ngwa jonga perte bun ki brio ki duno ya ka ne ka jinga e kohimen ko para habangi puzon jilliu halor kane ka jimpau jongu Jesu hawullum ngidiben sawutu bale laingut ki brio la pau Bad ladon Moses, ladon Elijah, but ladon Jesu hakamat ki apostol, laingut ki apostol, yo I laingut ki rikarau hakamat jangki, laingut ki apostol, la yo I laingut ki rikarau hakamat jangki. Uway ulang Moses ulang gadak ka shinjang ka ain, ka hokasot barok away. habang iskloy ban pendep yaka ain janga balan habang ikloy ban pendep yaka hukum jango bale hangda Jesu un penyetu yalade
ka ain ka don kam kalam ain ngimlaban yakundu ya ubale kalam ka hokasot ngimlaban yo mad ya jisu ha ka jingim jongi kalam da jingi du jisu kain kalong ka jingid kain kalong ka hok kain kalong ka jingkoin kalam ka ain jong ka jingkoin kalam ka ain jong ka hok kalam ka ain jong ka jingid ngimlaban yo mad ya jisu ha ka jingim jongi idon kam yakinelai benda badena kata kadau Moses ulawan pau hakamat ki apostol nanda Elijah ka jinglum lang jambaro ki prophet kila kren barabor ya kaktino bale ki prophet kila yim barabor ya kaktino bale ki prophet kim shimla le eye pala dia kaktino bale ka bataya ki banle kila long ki brio ba perking ha ka jingem jangki ka jing perking ya kaktino bale ka jing kongo ya kaktino bale ka jingi dia kaktino bale kan perlong yang ngiru banyo banyo ma dia jisu ha ka jingem jangi ladang ngim ngi insting ladang ngi kelalong ke bajaitu ngimla satya banyo ma dia jisu ujisu wan im hapo jongi lemba ka ketin ka bangi snap lemba ka ketin ka bangi puli lemba ka ketin ka bangi puson bat ka ketin kan stang ban long do long snam bat ban kan stang ban shongsa hapo jongi hangda ngin sayama dia ujisu bu na padang jongi ngim don por na ka benda ka ketin balai buon ke kina jongi ki lay school kinang ban pule ya kakti pule buon ke baro light no kakti nu bale ki pule kod ki pulut por ban pule kod henry kimju pulut por ban pule kakti nu bale kimju pulut kim sautanat si shaban pule kakti nu bale kis sautanat ban pule buon ke baro kis sautanat ban pule buon ke baro na ka mobile phone henry kim don por si sha ban pli ya ka bible ngikli ala day lada kim sautanat ban pule ya ka bible bale kimi ki pa jombi ki pa ya pisha school bale kimi ki pa jombi ki pullut ya ka pisa ka tenga ban pa ya pisha ka school pi ki kinda pide ban kli ala day lada pim sautanat ban pule ka bible man gasngi bale ngale school after all what is the meaning of study lada ka jimbule jongi kamera piangi ban jan badu jisu ban wangadi ka jingshisha ha ka jingem jongi kamindo yayu bangilong ki doctor bangilong ke lalong engineer bangi ke lalong nongi kai bangi ke lalong ki officer kalam jisu doctor kalam jisu nongi kai kalam jisu namar kimnang eye halor ka ketino balai kimnang eye halor ka jingidu balai kimju im ya ka gospel ladangi im ya ka gospel kamindoi ayu bangi don gi kardan kamindoi ayu bangi long number 1 first in the class pim don jisu hapo jombi pidon uksuid hapo jombi henre pim don jisu hapo jombi kane kade ke jinglong jombun gi kinna jongane ka jukka baminda kimlin rak ki dikian ki madia ke sex ki wadia ke jings no ba hakado nang da kim don jisu shu kinang ban pule kinang ban wadia ke internet kidang wadia ke Instagram kidang ban wadia ke Facebook kidang ban lenatong shadong henre kim don por nagabenda ujisu kim don por nagabenda kaktino bale bad ladang im don por nginum laban yo madu jisu lanoru em haga jingem jongi ko himmen ko para peki kinna bayit kalam jisu lada pi job hakano kano ga jingale kamendoi ya kata ka jing job jombi ka jing job tangga perte pim shimla job happening ka jing job happening kalong haba pidon ka jing riu bale ha ka jingem jombi haba pidon jingi du bale ha po jombi haba pidon jingi de ka tinu bale ha ka jingem jombi haba pidon ka jingkwa ban duai ha po jombi haba pidon ka por ban wadi au jisu ha ka jingem jombi hangda pilaban dong hoit ngalalong ka ba job ngalalong uba job nagataga daw ko kimmen ko para haba jisu la penyetu ya lade hakamat ki apostol kila ong ikoloy benino bar ki kam ka bangile hadu minda
Ngikoloi benino ya baro ke jing snoba jong ka perte ngikoloi benino ya ka jaka baro ngi ba ngi sautanat henre ngi jid ban sahang ne ngi jid ban sahang ne namar kane kalonga jaka bas ngautanat tam kane kalonga jaka ka ba krau tam kane kalonga jaka ka ba ngas ngauid kane kalonga jaka bala kerko nginino ya ka ingasem jongi nginino ya ki paralog jongi namar ngikwa bansa hangne nakatagadaw ki apostol kiyong nginsnano kloy nginsna wood light tilli ki in trep hangne ngikloy ban kelet ya ka jingim kaba Hapo kamadan haka wali haka tem namar hangne kadon ka ere ka e kabakam koid kabakam karau kabakam klein bor kabakam sautanat banya ke baro kabangilayo ilod kane kadeke jinglong jangi beriyo shisin baki yakendu jisu kille shisin bang yakendu jisu ngin ino yaki baro barim but ngin kudup yak babatimai kumba ong Petrus ngin nano laitiliki ing trep hangne namar ngim kwashu ban pet nangne kane kalonga jinglong jangi beriyo bawadi au jisu ke bayakendu jisu ke bayomadi au jisu ngiru haka jingem jangi ngiru ngi habanang banong Shisin bangi yakendu jisu Shisin bangi yomadi au jisu ngam kwashu ban pet jingai nawu namar kane kalonga jaka kaba itin nartam kaba kuitam kaba pelatam kaba kerkutam bangalaban longa jinggerku yakiwe kumba ong u Abraham ulayamad haba ulayino yakike baro ukalla longa jinggerku banlong ki jinggerku ngidon kamban ino bun ke baro banlong ki bayomad ya jisu ngide ban perlut ya ka por badu jisu ngiduai ha kane ke yukirish bakuit nagapinta kane ke jingae bandon badu jisu banyomad ya jisu banwad ya jisu banyino ke ba pindut yang iha ka jingim jongi naka ban kalalong ki nongbu jongu kris inran jongu kris bat ki shakri jongu kris jisu bayi karku kardo yangi pensle yangi ha kane ka step lemba kane ka tin ka ba me pasha tha ka donut ka men siam jongi ba me la pen paw yala de shakilai ngut ki apostol ba me longu kuno pale yarap yanga ba dia piru banlong ki kun ki balai loi ba yeshir hamyami ki ba wad ya kalat kalendi ban penim ya ka jingem jongi ban ino ya ka jingem jonga pop ban ino ya ka jimlin basuniyo balong ki kun ki ba kuid yen ya ro ya utrai Jesus Christ yin yang in plai ka jingai ka jo Number Laispa and Ripoi. Laispa and Ripoi. Ngang et hublei upadan mon. Nong thao cam neng bát cát khen leo. Ngang et hukun marwe chong
tong in ya duwai nagabenda ke jing dumu baper ke jongi ha kene ka sngi utrai ba ar jang ka ayam len inam penya jan shushu badu jisu ha ka ba pende mai biang ya ka jingim badu ha ka ba shim kia ya kene ka ayam len ha ka ba shim kia ya ka jingkot ka jingwer jang ka balang ban sha jingit ben kindia na ka bamdo ha ka ba duai puson ya ka tinu bale da ka ba puson hal or ka jing sha shitom jangu ginang aiti baro ke jing dumo jangi baro ke jing tolot jangi bangin karpat kumga ki kon janga balang nagabinda ka jingkor ku halo jangi bat ka balang baro kawai Nakabantao ko babo kuchungi ubishop chungi kiling dobat ki ketikes chungi ba kachung berkhat ya kachungi dublai haba khot ya ki kandopan khan ya ngi ya ki ban kid ya kanu kachung jinjar haba dawa kachung bhajong ki mensem igar pare me ko trai nagamata ka nikaram pe kristan chungi pangindum nyaw yo jisukum moses patmai Panyalam yang hilang bakari kenja jongkane kepertai badban ngej sneng hakya chinyalam jongku igar pada mego trai nagabanta iway be iway nangi bahabangis ngotu badan kachung imblay habo jungi idai banyale ban rikop yaka kadbala ban penroy yaka hakipor baro igar pada mego trai Nakamta ki Kristan ki balado cingkarmen baga cingpar khat ya kacing e jublei ya ki kandop pen klain ya ki banyai net scam ha kacing khot jongki ni karpat ya me kotrai Nakamta ki bele baro baga cing sha yu kris kandop ya rab ya ki banyo i ya kacing mo jong kacing em joki spa ki hajar joki cing jenjar jong kacing kamen baga cing yap ni karpat ya me kotrai Ablay ko pa karku kardo yangi hakene ka kerlip mat kam dame ke jingkar part ka bangila bu hakamaj jame pensle ye ke jing dumo jangi pensle ke jing duai jangi bagalong ka basaizo ha ke jingim jangi badha ka balang baro kawe gi pani yakene dau kris utra ai jangim Number Laispa and Ripusan. Laispa and Ripusan. Niwan ayu ya mitra, niwan ayu ya mitra, niwan ayu ya mitra, niwan ayu ya mitra.
to ya duai ko himen ko para ba ka jinginia janga ba jampi kallang ba priang khon hau blay pa ba don bor ba ro Kajimetoy ibdak balang buku chungu barokowe. to ai ba ka ne ka jinginia jungi ko trying I karpart kan site no ya ki pop jungi but kan pen kui dia ka met ba ka men siem jungi ringe jame na ka venda ka jingra ke ya ka jinga men paska dau kris utrai jungim Utrai undon renka but pim. Talking to you, yalaki donut. Tongin aingu ya utrai ublay jangim. Dashisha kalong ka ba shong hok but ka bade kadeti jangi but ka jimpenim yangi. Hamalla ka por but ka jaka banaingu yame. Kokin rat kopa ba coin. Koblay badun bor but bam jikut lemba utrai jangi Jesus Christ. Ubahadin ba ula yatu halaki senran yaga jingiap jangu kaban sawan ula penbau haki yala kaburam halarulum bakoi ban peni kumba ka ain bat kinongya tulu paru kisaki bakalindi janga jingsha shitam kayalam shakaburam janga jimipat banamar kata rengat bat ki bor janga bening ngiyai mane yame hangne haperte da ka baperta klem sange shakaburam jamem ko para kane kalong ka por ka bakar kerkutam ka bakentang tam nginangai ti baro ke jingang nur jangi nginangai ti baro ke jimpang jingshutom jangi nginang karpat bau men siem bakud un sa pen kantang sa siningi un pen kuit sa siningi un pen koi tiangi un pen khalai ne ka jingai jangi ban yeshir hem yaw jisu ban yo yaw jisu hakama jangi Hagane ka duwan ka dupa. Kane kalong ka por jang ka jingkala. Kumbau Jisu la kala dur haulum tabor. Mendau Jisu udang kala dur hakama jangi. Lemba ka jingwan ki ajung men siam bakoi. Nginam peit yaw Jisu daki kama jang ka jingay. Ben pediang yaw Jisu ublay bashisha haka donur haka men siam jangi. Bamangiru ngin kala long ki kun ke balai luit ke ba ishirhem yaw. Dashisha melong bakoi kotrai kata mei jong ka jinkoi barom namar katangi karpadia mi topen koi pen gandang yakine ke jing tarwajangi da ka bapayo men sem jame kum ga jer halo jangi bakin kalalong yangi kamet bagas nam jongotrai jangi o Jesus Christ Haka por bala dino yavu badala ka mons ngobha ula pediang ya ka jingsha shitam ula shem ya upu bada ka baingu yame ula kedia yavu badulai halage senran u ong to shem batabam na kane pi baro na mar kane kalong ka medjanga ya ka banaiti naga benda jumpim
Hakaju ke rekomendala la ba mula shimia ka kuri. Bada ka baingu biang yame ulaya ka halage senran uong. To shimba to dina kane pe baro. Namar kane kalonga kuri janga snam janga. Janga jutang batte mai bad bam jikut. Ya ka ben pen mi naga benda jambi. But naga benda ki babon. Naga benda ka jimma pi ki pop. To le ya kane ban ken mau iangam. Ko snam bakardor jangu Chris. Tapen kuri yangi. Tapen kuri ka men siam hadim pen kuri. Pen koi pen kiaya ki bapang ki beshitam baro. Yada yangi nau bamen. Lagi jing siniyo. Kajimaya jong ka jingate. Namar katang ngi ke papen mendaya ke jingia bar ke jimi pa jangum ngi tarwa hame ko traye upo jang ke jingim badia ka kuri jang ke jim penim ngi rai ngi waide namar melanyu yangi ke babit bania hakama jame bar ban shakriye me da ka bas ngi verit ngi kar padia me ba ngi ke bayo binda hakamet bar gas namu kris ngi long ke bela penyat le kawe daumen sim bakuin to ken mau ko traye ka balang jame kabala priyang hasatala ka prate But the penjana yakaha ke jingin, rengat badu liya upaba ku jangi, ubil badu bishop jangi, but baru kiling do but kirinium. Takan maulemro, yaki himen ki parashin rang but kinde, kibela yutia daka bakarman yaga jimmy pan, but ya baru kibela klatno haga jingis ne jamme, top diang yaki, shaga jing shai ka kama jamme. To isne yangi barangi karpadiame, barengat but kamaria teiso dibakoi, kakame jangobale, ujaso bakudu kurim janga, ki apostol bakoi. To France disease bakuin, but baru ki rikuin, ki bela pens ngabaya me pateng la pateng, ngilong ki babit, when you have been dalem haga jingim bam jikut, but when you rob but pendon burame me, da ukun jame, o Jesus Christ. Davu lembadu badhavu, kanlong hame ublayu pawadan bor, haga jingalong kaway jangamin sim bakuin. Baro kaburam bat ke jingero junom la junom ko himen ko parato ngin duwai ko bau jisu lahi kaya ngi ben duwai baga bor jisu kanang sutir hapo jangi bangin dupla ban yomat kumba yomad ke apostol haulum tabor ya ka jinglom ba shisha jung jisu baulong ko no bale ubayai sabat ngi banginang karpadio jisu banang pendemai ga jingim jangi ha ke ne ka yomland bangin dupla ban pai shau jisu da ka jingri bale da ka jingshir hem ka jinge ko pa jangim ba ha bening ka longa bakui ka teng jame kan wan ka hima jame ka longa mon jame ha kindo kumba ha bening to ayang iminda ka jimbam jangi ka bahalagasni ba to map yangi ring khang jangi kumbangi rungi map ka beles niu yangi bad wadelam yangi sha ka jimban shoy kan rate polite yangi na ka basini Top light yang ingi karpat ko try na gijing sini baro. Haga jing spoon jamme. Toy jing suk jing sign haga singi jongi. Kanamba daga jingera apka jingis ne jamme. Ngin light baro bona ka pop. Bangin yo jingeda na gijing jinjar baro. Kadbangi dang ap kemelendi yaga jinger men bakuit. Baga jing wan pa jung nong penim jangi u Jesus Christ. Kotrai Jesus Christ may ubela ong haki apostol jame ka jingsung ay happy ka jingsug janga nga ay happy wat pede ke pop jangi Henry aga jingay janga balang jame but haga jings born jame to ay hakaya ka jingsug but ka jingat le kaway kat kum gamon jame mame uba im bade basen shar junom la junom ka jingsug utrai kandon bara boreng ka but pim dab daga jingido Christ tongin yai ngu markelia kun
lang bro chong ublay mi bakin no ki po ka perte tu xiao sen ai yang hi ko kun lang bro chong ublay mi bakin no ki po ka perte Hakumi kun lambron jungo ble, hakumi bakit naga pop junga parte. Sukito ki bela korsha ga jingawai jungo kun lambron. Kukan rat kan long song bok kan rong pok ayi chunga resong kan tien kam sin chunga kan sikat Kamnet pakas nam jungo Chris country nga shaka jingo tam shaka. Nchim na number Arspa Arpel. Arspa Arpel. Ngamani yami bad ngai yami Chisu ko blei jonga Chisu ko lok jonga Ban ya i ya mi
Nshim ka slashes pa iwe. Kajing duai nak banta giling do chungi. Ko Jisu to bedi kajing smo e la kajong giling do. To benda begi de kajing shiram ka bukoi. Nak banta kajing kalabum butring kinongkop. Wat shabak buti babat slashing ki kin bitingit. Bagi kita man kasngi ka med bakan top ria chungbe. Wat ai bikrim ya kajing to chungi kin bitcha kanya. Bagi saukar ang takas nam bagador tam chungbe. To record the dinner chunky, Magnum bit per tay, Namarkidan Kidak Baganja Bane, Jungajingang Dova per Nashumi, to go quick jing the Rajuki, can say so for high, but I took Bashakri, Kanika per tay, kitchen went vision happening. Tong in your duai. Habang iyo pediang ya kini ke jimaya bakarau ngi yai yame ke jing snongu kabadehok kotrai. Namarba me aila diangi kiba melabu hasla perte. Ban yo binda wat mindahi hakie kie kiba kenjab beneng. Da ukris utrai jangem. Utrai undon reng ka bat pim. Nguya ka kli jombi karpari ka jingkar kuna utrai. To karko kardo ikiringe jome ko trai da ka jingkar ko kabaneshi junom. But to pelong eki bakin imsni ya ka kospe jongukon bala ka marwe jome. Kramba kin angnud barabor but kin laro ban poi da ka jingkomen shagata ka burom ya ka ba ulasha baki apostol kin yo I ha ka med jonguki. Da ukris utrai jangem. Blay burden bor baro en karko ye piupa baru kon baru men sem bakuet. Ya lesuk ban ban bana ka kubar baba jong utrai da ka jingem ka jompi. Nisno. Nshim kajing roi ben good na kanambar san pun riu. San pun riu. Ajisu kraus paching isne paikik ma chong mishanga shakuk pa yang mingan kot pa nga ukun jod blasak ma timinta Simukui, Kumbakan lo menunggu syurga berbuat amen. Penuh berkatamu Yesus, Tuis nengi, Kemarak mi Jerusalem, kedua nama tajni. Bapa kun simukui, amen. Ene roy tra Jesus Christ, Shalom, amen.